Unong mi khmat nakamelim constituency uba Roni V Lingdo ula wengno elade naka jinglong dekhot naka seng Indian National Congress batrai ban penyeso bat ka parti NPP kaba kane karai jong ba Roni kala penlong sendon ya ka seng Congress bakan klem shi sendon haka jela Meghalaya kaba menta ka Congress kamdon shu watang weiru unong mi khmat shaka yeng dorbar thau ain ka jela. Uba Roni ulalit banbu ika shiti no akam na kaseng Kongres hakakti jong lampang ka ying dorbar thau ain ka jela. U Thomas A. Sangma harangkat ka jing don lang usembut menteri rangba ka jela uba sneo bhalang thar uba Hamlet Doling uba day working president jong ka NPP bat kiwe. Habakran shkilar pathai khubor uba Roni ulayathu baga jingmi no naga seng Kongres kadai naga benta ka jingbha bat ka roi kapar haga constituency ka jong u ba ulayathu ru bana kaliang ka jong u uklam don kano ka jingdawa naga seng NPP handrai ka David tang naga benta banwanra ka roi kapar jong ka constituency. Kumban syukudau hangne haswa uba Roni laingut kinong mikmat jong ka seng Kongres kilami bat penyeso syaka parti NPP kiba kentup yuba Charles Marngar MLA na Kamauhati constituency u Dr. Celestin Lingdo MLA ka Umsning constituency baduba Gabriel Walang MLA jong ka Nongstoin constituency. Ka political party ka don kapor ba kakiyo ka don kapor ba kahia lesi menta ka di kapor ba Congress party ka dang hiar de kum ka political party ka mod ni habbo shwa ya ki paida kama ne kamot hoi lada ka party kam don ban age jing sekri upai ba kam don jumot masuk alor itai nomren asim ka ni karai rengkat ni dinu gunung persian jong akiwan ni baru khoi ta ka jing kemen Batai maki kepala ong yang ba ngiling lamun panong ya kirung kham mensua pemaki ong limnot mentapat lai la dai bakim kersan ya kim ya hab bakani ka jing ya sno janga ba National People's Party ni NPP kinuman atrai kilara man kala mayong na kani yang